Hello perlok baro habon kong ngi penpau jing semut ublay yang ba jing yalam ti jong ka jing im jongi baman lakas ngi kam tam ya ka channel jongi na kawai kapor ngi lala ban penmi jing ruai mentapat ni don sa kawai ka jing ruai ka bangin sa penmi ka kerteng jong ka kadai ban poi sala kathong oi ban poi sala kathong ni tip kalong ka bae andre kadon kam yangi ya kajing tres tom bat kajing minot jongi bat kawe ka kongsan kalong ba ni dai ban kongu ya kajing seneng jong imei ipa kita he tin salong kajing kerku bat ibala ban penpoi yangi sakathong te ya kane kajing ruai ngala ruai lang bat i perlok jonga i tensing thangkheu te smoba ban nangyai kersan ya channel jongi te ba share, like, and subscribe. Kumplay sibon. Panpoy shala katho katno ngada kwa Henry kam dei basu ngahapat